Haga kerteng ke jong Jisu. Ngakwa ban khot sobhai pi sha ke jing puli ya ke tin ke jong blai haga ni ga janmet. Pendap yang ada ke jing kemen bangan yo ya ga ban pla ya kerteng ke im ke jong try. Bat kerpat di pi la pi don haying hapa office haga dukan haga nung jaka. Ni don menta ya ke por ban ya ngap ban sha skor ke tin jong blai. Tungin pendam kli ke jingdwai. Au blai buk pa ju bahabneng ya ai ke buram ba ke jingu isyame. Kat bengi ngap ya ke tin ke im ba ke khut ke jong mi. Pendap yang itu mensema khut uba melakular. Baki kun samla ki longpa ki longmi baro kinyo ya ke jingkerku. Darka bu syakri uberit jong mi. Na bhag kerteng ke jami Jisu na pan. Amen. Ka subjek ke bangakwa ban ya samat pi ha kanika. Janmet kada shaphang ke jingieit kada ke banengkong. Ha bangi kran shaphang ke jingieit. Kad bangapai ke pertai ke bamenta. Ka jingieit hagasngi ke jongi ke bamenta. Habadan ke jingieit amdan ke pop. Habadan ke pop dan ke jingieit. Pira man kenmau bahaya kane ka kentin ke bangakran nengkong menta. Haga jingieit amdan ke pop. Bar haga pop dan ke jingieit. Balai bangakran ya kane kentin. Hot katba ngim pat syok jingieit. Ya lene ka samla lane ya nuri yunu haga jingim ke jongi. Pidang tip ya ka buram baka akor. Pidang tip ya ka an ke jong blai. Pidang tip ya ki kme ki kpa. Pidang tip ya ki jing koridor jo ke jing nang ke jing stan. Pidang tip ya ki aka paro jong ke imlang salang. Bat pidang itu yo blai haga jingim ke jong pi. Hane tat onda pila syo jingit. Tat onda ngila syo jingieit. Di drugs ru biang bait akhmat jong ke jingieit. Di kiat ru biang bait akhmat samla. Laningin la ya gnu ka compare namar balai ngidon ha ke jingieit namar ke jingieit. Dan ki breu ki barra yalade wat ban yap ru naga benta ke jingieit. Te kata kalong ke aka ka babun sin ha bangila syo jingieit. Ni klat no ya ke aka baro ke jong kabangi ngi bat kabangi ngi sumar man gasngi. Habangila don ka jingieit. Ngila inoru wat ya ka jingieit ka jongi. Ngila klat ya Jisu kumunang put iem jongi. Namar ka jingieit. Ko ki parlak ki biit jonga. Ngila ya ka subjek ka badai shaphang ka jingieit. Ka jingieit ka jong ukpa. Ha kitab Jeremiah kalanong ka balai puai ka dekat ka balai. La slam utrai ula mi pau hanga uda ong. Shisha ngala iet yepa daga jingieit bom jukut. Namar kata daga jingle iet ngala ring yepa. Ka jingieit ke jong ublay naga banta jong pi bat jonga. Ka daga jingieit shiki bom jukut. Ka jingieit ke bom jukut. Bom jukut kamot amdan ke jing sedang but amdan ke jingkut. Endless love. Lani ke jingieit ke amdan jingkut. Kani ke daga jingieit ke jong ukpa naga banta jongi. Ladangin pai ha ka shiti ke banengkong. Yohanes kalanong ke basaw ke kot ke bapra. Utau bom iet om itu yo blai naba ublai ulong ke jingieit ubreu obam dan ke jingieit ubreu obam dan ya gane ke jinglong jong ke jingieit ya ke para breu lani ya ke jing tau ke jong ublai lani yo ublai kham tam om itu ya namar ublai ulong ke jingieit but ublai ulong utandrai jong ke jingieit kano kalong ka comment but ka basotanat habang itep ba ublai nong put im jong aba jopi ulong ubaiet laringin pai ya gajing syaka kentien ka upol ukentu syaki para kristan ha koren ka shiti jong syaki nengkong koren kalau nong ka khat sau ka khot ka nengkong isyam to ya be pi syag ne gajing it to ya be pi syag ne gajing it lakum taru to da kwa hir ru ya kita gajing ai ba ka jaman sim Handrai kamtam bapinyo ya tulpa kani gede gijing kentu gejong upol yaki para kristan yaki para bangai hapok koren bang ide banya be sya gede gejing it namar gejing it gede gejing long gejong ublai ka jing it gede ka bawan nauk pa jongi ubah beneng bat kum ta ukentu bang ide ban be sya ka jing it bat kamtam ba pinyo ya tulpa kabamut banyalap lane ban hikaya ketin ke jong blai banya sam shakalang jong ka pertai kani kadai ka don kam ha ke jingim ke jongi ka bu upol kentu khamtam ye ki breu ki balong ki khun ke jong blai mangabat mapi ko ki khun jong blai
bun sin habangi perkat ya kata ke jingiet jong ukpa ubah habeneng ngi perkat ya gading pna hoot gading pna kadai shispa person kadai ke jingiet ke jong ukpa but ngak kwa ban walam bat pi bat ban yalam pi ka jingiet ke jong ukpa kam dai ta gading pna kan mau ya gani ka jingiet jong ukpa kum ba pitip menai ka jingiet bam jukut ka bom na du ka basdang hadu ka bakut hashwa ya gading pna but what hadin jong gading pna amen hashwa ya gading pna but what hadin jong gading pna ka jingiet jong ukpa kaya tuit haga long renyang ga jongi ngini phai bat nga nagaktin ga jong oblay ngakwa ban phai shi kitab ka barim hashwa ba gading pna kan wan hashwa bu ukpa un pha yo kun jong u Jesus Christ syagane ka pertai oh so tanat bhala ngin pulih kitab Exodus kalau nong ga ban kong khot ka basan ka batang nyo pongut ki man sim baro te ki balam mi no nag sengkai u Jacob ki lalong jin nyo po stang biang mo so laringit pai kitab Exodus kalau nong gaban kong khot ka basan ki man sim baro te ki balami no dak sangkai u Jacob ki lalong jen nyo po ki man sim nabu Joseph uladon lepa hagri Egypt pi hakapor jong ka testament ka barim haki kun jong ki kun Israel kat baki mi dak ri kanan sia ri Egypt ka ri jong ka jing mane blai thau ka ri jong ka jing bap tip ya oblai ha kata ke jinglong merau ke jongki kidon tangkum banyo pongut ki mensim kita kide ki kun Israel ke bami nengkong bat pitip ki kun Israel kila im hag ri Egypt kumba south part life host nam kumba south part life host nam lagi pulih Exodus kat ar saupo bat kini ki kun Israel kila nang roy hadu 100 hajar ki rangba lani ndriu lakngut tang ki rangba Exodus kat ala nonggat khot ka balai punyo ngila aban syam bakini ki jing roy jongki kun Israel o nagawai ke sngi chagawai pat kila roy si syahadu kata bat pitip ki kun Israel ka baki im hagne Egypt kidai ki ba im haga jing bam itu ya ublay ubalong unong pen im jongki ublay uba khot biang ki sha ka ri jong jing suk kim tip ki im ya jing im jong ki Egypt ki bam kumba ki Egypt ki bam nangta ki maneblay thau kumba ki Egypt ki maneblay thau nangta ki im ya jing im kumno ba ki nong maneblay thau ki im kumta kiru ki im ka kubor ka basosi ha ki Egypt kat ba ki don ha jing long rao kadai gani ga way Exodus I way kat real bat ula ong ha ba pilale ya ka kam bat kun ha ki kente Hebrew bat ba pikme yaki haba kidang kha lara ilong shen rang to pin panyap no yu handai lada ilong kente te kan yo im oh kani kede hukum ke jong usim ha kaba deban panyap no ya ki kun shen rang jong ki kun Hebrew lara kha kun shen rang deban panyap no mador balada kha kun kente hoat ai kin im pitip namar ga jing raistat jong ki kun Israel hang ni usim ula sngau shapting bat ula sngoma ya lawai ke jong u yo ba ki kun Israel kin san shar kala yo ki kun Israel kin sa role ya ri kumta uang ai ya ni order ba de ban panyap no way ki kun shen rang o kalong ka kubor ka basnosi ya ki kun Israel kin thai lani ki longkmi Hebrew haba kha kun shen rang kadon ka jing khuslai karon ka jing pai do not karon ka jing shifting hagaju kapor banamar marsen kha kun chinrang deben penyap no ye u te kani ka de kubor ha ka ri Egypt bat ka long shisha ka kubor jong ka jing dum khamtam ye ki kentei Israel hashwa bakin kha khon o Moses udai uwei neki ubalangat ha kane ka ain bat ka hukum bareban shapnyap ye u Exodus alanong khot ka ar habala khayo Moses la kha hagne ko hukum bat kumta bat kata ka kentei kala pun khon bat kala kha khun chenrang de te haba kala yu I ba ulong uba bhabreu kala buri ye u lai banai o ka kmi jong Moses kala persang men buri yo Moses kum lai banai bat kata ka jing buri jong ka namar ba ka sngi ka por kana yai u khlong unang he nang plong nang sngai kumta amla ban buri shu u nakmat jong ka Egypt bat kat jing perkhat ka jongka kalong jia kat ba jia long kat ba long ai ba uni khun jonga un
dan hagakti ke jong ublay bat kumta kala perkhat ya gani je perkhat ba kala thai ya gawe ke shang ga barit ha ka ban pelai yo ni khun jong ka Moses ya ka ban tuit sha kata ka ka ba ka khun sim ka ju sum bat kumta kala le ya kata bat shisha ha ka kitab Exodus al nongut khot ka ba shpo te man ba utau khna wala san kala walam ya uha ka khun uparo bat ula long ukun jongka bat kala khot ka kerteng jong u Moses namar kala ong naga ngala sei u Moses hangne ula yong ya ga jing isnai bat ga jing sho jing ie jong ne ka khun pharo bat la pdiang i ukum ukun jongka hi bat la ong bangan ring ngan sumar ngan penim yo ni ukulong ngatip ba uni ukulong udai ukun jong ki kentei Hebrew hanrei namar baka iskuin u namar baka sho jingieit Moses namar ka jinglong lui ga jong u la ripen u balawalam u hakmat jong u pharo parlok ke ye jonga kani kedai ka an ka balawan ha ka ri Egypt bat kumta Moses kat ba unang he nang san nagwai ka sngi chagwai pan ngi sham ba Moses hang tu ula le ru ya ka kam bam dai khmat jong blai bat kata ka kam bam dai khmat jong blai kalong bu Moses upniap breu hari Egypt laringin puli Exodus al nong khot ka bakhat ar bat ula khmi shane bat shawai te haba uyu I bam dan mano ula penyap ya uta u Egypt bat ula buri ya u ha usyap mars penyap ula tap no ha usyap wut namar ba yo usim lan ki breu jong usim kin yu I kin lam bat ni penyap kala yu phi kani ka kam ga jong Moses kat bu im ha ga jong samla ga jong u khoi namar u ye ki kun Israel kat ba kini ki sordar lan ki nong penyap ha ga ri Egypt ki penstom ki shok ki bom ya ki kun Israel bu isnai kumta ushim ya kaneka lat ha ga bu penyap shim ya gane kabu habam dan mano hajan upin yap no ya upreu na ri Egypt bat kani kalong hakmat jong blai kadai ka pop namar ka tin ga jong blai man ampen yap nei ka hukum jong blai ka ong man ampen yap te ha Exodus ar pol nong khot ka bakhat lai ngi sham ya kata ka bu blai sha ban penyap reu la de pendu ya ga jingem jongno re jongno namar ba blai ong man ampen yap Moses hangne ula penyap breu bat la penyap breu kalong pop nem ka syai ke jubab na ke Bible kalong habangi penyap breu kalong ke pop bat kumta ngi yu iru yu so jong ke pop ha ga bu Moses ublai u khot yu Moses bani kendu yu ha ha ga jaka ya ka ban khot yu kyrpang na ga ban taban pai u she ri Egypt udon ya ga ne jing so shapting udon ka jing le ran udon ka ba umla ban pai khmat bat ublai na ka daw ka ba u la le ya ka ne kam bamdai hakmat jong blai laringin puli ha Exodus al nongat lail nongat khot ka banreu ha kitab Exodus lail nongat khot banreu ula ongru ngalong manga ublai ukpa jong me ublai Abraham ublai Isaac but ublai Jacob day but Moses ula buri ya lagi khmat naba ula shapting ban khmi ya ublai hangne Moses uburi ya ki khmat jong omnut chuan pet persai ublai namar balai lese bon nangi ngi shapting ya ublai lese ngi ong ba ublai ulong uba ublai ulong uba hok uba janai hanrei ublai ulong kumta ne kabaneng kong Moses umnut ban pai namar ba ka jingshai ba ka jingdum dalale kamla ban ya donlang kumta ka pop ba ka hok kamla ban ya donlang kumta ublai hangne ukhot yano ya Moses ubalong unong pop ukhot yo Moses kumunong pop ban ya trailing kat bat ublai bat hangne ngisham ba gajing iet ka ba mayan gajong ublai ngisham walau Moses ula im ya gajing plot breu ha jing penyap breu penban ublai udang khot yo Moses sha kata gajing trelang ha ka ban khot ya ki breu ki kun jong ublai negeri Egypt pi laringin pai ha ki Eden ka ba sotanat ba laringin pai ha ki Eden to hashwa ya kata ngakwa ban puli ni Exodus lail nong khot ka ban nyau ka bu blai u khot yo Moses ha ka ban le shau yaki ban yalam yaki kun Israel nagri Egypt namar ge jing sosan e ge jong blai pai ngala yo ishisha ya ge jing shitom jong ki breu jonga ki ba ha ka ri Egypt bat ngala yo skau ya ge jinglan nyar jong ki namar ka sordar jong ki na bangala tip ya ge jing so si sat jong ki hagat khot ka ba shupho namar kata ale man ta te ngan pha yame shau pharo ba men yo yalam no
ya ki preo jonga ki khun Israel ken na ka Egypt hangne ngi sham ba ublei u khot yo Moses pitip ki khun Israel hangne ki ya ga jing ha ga jing bam tip ki jing bam itu yo blei ki mane blei thau but ki le ki kam baro ha ka ba kum ba ki Egypt ki le te namar kata ka jing khot jong ublei hangne ya ki khun Israel kan mau ba ka de ga jing khot na ka jing bam tip ka jing bam itu yo blei ki khot sha ka jing pen itu yo blei hang ni ka ba sot na ka long ka point hang ni ka long ba ublei u khot ya kita ki khun Israel na kita ki jingdom sha ka jing chai na ka jing bam itu yo blei sha ka jing itu yo blei na ka jing bam ko ngo yo blei sha ka jing ko ngo biang yo blei na ka jing bam priang jong ki yo blei sha ka bakin priang biang yo blei kata ka de ka jing khot ka jong blei ka ba sot na hang ni ka jing it jong blei hang ni kam dei bu it namar ba ki khun Israel kila kila dwai kila sha jingit kila pule bible kila long jasang namar bu blei u khot yaki da ka jing isnai namar baki ha ga jinglong rao but ha ga jingbam itu yo blei sha ga jing itu yo blei ka kam ga jong Moses kade ka kam ka bangi le ru menta ha gi ni sngi gi jongi ka ba menta ha bangi phai sha ga jing pen yap breu ha bangi phai sha ga jingbam nyau hukum ha bangi phai sha ga jingbam itu yo blei kum ki khun Israel kalong ka ju ha ki por ga jongi ka ba menta ka jing pen yap breu kan mau ha kam shimla mut ka jing penyap breu tang bangin shim ya kawait bangin pom yap ya nuri you know hana shibun ki jing penyap breu kabalong ha ga jing im ga jongi phide ban perkhat ngangai ba phi perkhat ya kata ka jing penyap breu kala ban long ka jing penyap breu namar ka jing kwa brai ga jongi bat ngim kwa ban pen pau perthai ngi penyap no i khlong ka jing penyap breu kala ban long ro namar bangila pen bi you know namar ga jing sho jing it kumta ki rai ya ga ban phasi yalade lan ban penyap yalade ka jipria breu kala ban long la ngam nut dalade ngala ban ai ka spa ka hajar ban pa penyap ya nuri you know kita baro ga de jing penyap breu bat ka jing bisni ka jing pihun nang ta ka jing kwah lalot ka jongi baro ka yalam sha ka jing penyap breu tingi de ban kenmau kum ki khun Kristan lesingi perkhat teng ka jing penyap breu dai tang ladangan shim da ka white lan ban pomyap lan ban pendu ya nuri you know ha ka jing im jonga bat kumtang ong bangala pria breu hana shibun ka jing pria breu kadan ke banta te kumta la da ublei ye yo Moses ode uju ublei ubangidang shakri menta ha gane gasngi ublei ubla khot yo Moses ode ublei ubangi shakri ha gane gasngi ublei ubla map yo Moses ngangai kham la dangi kala ka bamut dei ublei ru uban map yanga ba de pi ha gane gamiat amen ko ki khun jong ublei ngire ban so thu ya ga Jingieit ka ba mayan ka jong ukpa jong i ba beneng wadam bat ka kat ba kim pat lepop ki sokman ban ya don ba ublei bat ki kran ba ublei ki kmilti ba ublei nuan bat ki pai da ki durkhmat ka ba shai ka ba omdon jing le rain ka ba omdon jing scouting ka ba omdon ka da jing scout nong way han tat onda kila lepop bat haba kila lepop ngi shambu adam bat ki ka bible ka yetu yangi ong ba kila ri na khmat jong ublei bar haba ublei u khot ong adam shano medan Genesis line long khot ka khandai hadu shipho pin puli yagane habo adam bar ka namar ga jing lapop jong ki mi no na eden pila ban sham yagane mano bala mi lang bat ki ri no ublei but ki persang bat ong ban buri na khmat jong ublei balai buri kumbo Moses ula buri ya ki khmat jong u na ublei bom la ban pet persha adam bar ki mla shu ban pet persha ya ublei namar bakila lepop tekani ka dei ka ba ublei hadin ka jing lepop jong ki kidang wan ya ka ban wat yo adam bar ki marong adam shana medan ka jing khot jong ublei hang ne ka dei ka jing thmu ka ba 6% kumno ban pet ya ki sha ka jing kala ka ba mot parlo ki bi jonga ka Jingieit ka jong ukpa kine baro ka dei ka Jingieit shwa ka ding pna kampat wan ka Jingieit ka jong ukpa kalong ka ba mayan hadu kata to Sultanat ni perkhat teng wa adam bar ki kilami arngut shilok shitinga na ke eden ka kper jong ka jing sok ka jing keman hane kan mau amdai tang adam bar ka ke ba mi no na ke eden phileman so thu ya gane phai ban nga na ka tin ka jong oblai ka shai dang don sa weipat uba mi lang bar ki manuta ngila ban sham na ka gospel kat kum Yohanes khat rul nong kat ka ba ar punyo gospel Yohanes khat rul nong kat ba ar punyo hang ne ong ba namar uta ukpa hi u ye yapi na ba phila ye yanga bat phila nge ba nga ngala mi
na ublay. Ngala mino na utaw kpa, bat ngala wan sha ka pertay. Pat nga ino ya gata ka pertay, bat ngala late sha utaw kpa. Uayuni, u Jesus Christ. Parla kibi iet jonga, uang ngala mino na ukpa jonga, ula mi na beneng, ula mi na ka kat jong usim, ula mi na ka kat kum utaw blay, bat wan sha ka pertay. Bat huaj wong ngala ino biang ya ka pertay bat ngala late biang sha ukpa. Pi ha ka por baki brew kala hap sha ka pop. U Jesus wan yala di ya ka ban penhap yala di ru sha ka pop na ka banta ban long parlok biang bat ngi sa shin. Na ka banta ban long ban sius pa biang ngi sa shin. Namar kata ha ka pop don ka jingieit. Ha ka pop don ka jingieit. U Jesus shamla wan sha ka pertay ban yap. Namar ba pi long hok lani pi long janai amba u jisu u yap halor ga dingpna namar ba ngilong kita gibreu kiba kongo hanrei namar ba ngilong kita gibreu kibam kongo bat kibam janai kibala kalet no yo play kumta wan ban yap naga banta jongi u jisu wan ban yap naga banta jong adam bat kim naga banta jong pi ba jonga namar ba ngila palat namar ba ngila hap shagapop namar baka ahor kti jong pop kala nguit yangi kum tau jisu wan daladi kan mau ko kikun jong blai haganu gunu ga jaka ka ba pidon shaganu gunu ga ba pilek ka ka ba pile haga jingim jong pi kan mau bu jisu udon senda jong aba jong pi wat ju klet ya kata u jisu haba piyam u jisu u yam lang haba pi mi no naga ying man miet lani man ski u jisu u mi lang bat pi haba pi le pop u jisu udon senda jong pi bat haga jingiet lamมันเสียบคุยอุดังเครนยพีบัดยังงามันตาหาตัวพิมพ์ติบบักแมทจงพีก็ลองยิงช่องมันเสียบคุยบักแมทจงอีกระดอนรังกัดดูจีสคริสต์ลังเบามันเสียบคุยอาเมนกระจิงดอนรังกัดกระจงอูลังเบามันเสียบคุยบัดหาบังยินแลปอบอุยายเป็นกันเมาอย่างงี้องบาเล่บับพีและยากันเอกคำนามาพิมพ์ติบบักแมทจงพีก็ได้ก็ยิงช่องมันเสียบคุยจงอ่ะกันนี้ก็ได้ก็จิงเครนกระจงอูจีสุงี้ส่งคอมเมนต์งิมเดบันส่งชัพติ้งงิมเดบันส่งคุสไลงิมเดบันพายชิอุเบลหากบ่มันซิมอุเครนนามาบ่จีสุอุมิลังนากจักกะบ่พิมิหากจักกะบ่พิเป็นกุดอุเป็นกุดลังบัดกุมตาอุจีสุวงงาลาอิโนยาวตกปาบัดงาลาวันชะกะเนกะปะไทอาเมนกะเนกะจิคุลาร์กะจงอุจีสุบัดกะไดกะบาลาลองชิชาชะกะเนกะปะไทบ่อุจีสุอุลาวันชะกะปะไทบัดมิโนนากจิงสุกชากะปะไทkabu adam ba kim kidan ha ga jinjar uwan ban sha jinjar lam o ga jing iet ga jong jisu hang ni kalong ka ba phla hadu kata kata kan ni ken ka de ga jing iet ka ba shisha ambangi iet kum ambo blai u iet yangi kum bangi iet ngi iet ya no re no na mar ba ki iet yangi ngi iet ya ul ne ka bre na mar ba ki iet yangi ha ga jing iet ka ba shisha ka de ga jing iet wat la da pim iet handrai u iet wala da pim iet ya u ndai u ya iet ya pi wala da pim iet ya ka palak jong pi ndai ka ya iet ya pi kani ga de jing iet ka ba shisha ka jing iet ka ba shisha ka de jing iet ka ba amdan ka jing kmilti ya ga ban yo nong la ne ban yo pen pai ka liang nang no ri nang no ha de jing iet ka ba shisha ka de jing iet ka ba ngi it lut paro palak bi iet jong kani ga de jing iet ka jong Jesus Christ ulam mi rangkat na beneng syaga pertai haba pimi kan mau ya gani uya ya senda jong pi umi rengkat bat pi syaga jingle roi syaga jingkemen bat chekinu ginu gi benta u jisu umi lang ai ngu yo blai na ka benta u Jesus Christ u badan ya gani ga donut ka ba ye ya ki nong pop ka balong manga bat mapi ngine pet khndiat kumnu u Samson u im ya jing im jong u hagane ka pertai hangchau Samson u de u breu u bala jit kyrpang do blai u de u nasar u ban long ka jing tmu ban persha ya ki Philistia nagabanta ki kon Israel u blai u la jit kyrpang u bat kai ga jinglong jong ni u kon u blai u bala jit kyrpang kai ga bola im kumnu u la im ngine pet khndiat hagabade bat u Samson hangning i sham ya ga jing it ka ba shisha ga jong u blai nong bishar khat saulu nong god khat ka ban nang kong pila ban cham tu Samson ula lek here sha timnat bat ula yu i ye breu hat timnat naki kun kan tai ki Philistia te haba ula wanno ula ya tu halau kupa bat halaka kmi bat ula ong ala yu i ye ka wei ka breu hat timnat naki kun kan tai ki Philistia manta te to shim
yaka ban long ka tanga jonga ukpa ban ka kmi jong u te kala ong ha u hato omdon kan the hapdang ki khun kan the ki para jong mi lani hapdang ki breu jonga baro ba men chu leit yo tanga na ki Philistia ka ba clam out share te Samson ula ong halo ukpa penyo yaka hanga nabanga ibha e yaka phi Samson ula samla Samson ula samla pura ula klain ga bor ga biang but kumta ka jing itnat jong u yagne kan thai timnat ka pensho jing e ngalakran ipi mene haga jing e amdan ka pop Samson sotu ba blai sotnat ula sotu ba ki kmi ki pa jong u kim sotnat ba unla yagane ula khang persharu yu penban ka jing e jong Samson yagne kan thai Philistia ka penlong ba amdan shu ka pop lele shu la dengan persya yo blai lele shu ngala dengan persya ki kmi ki pa kata gare ge jing e bun sina ki kun samla jong ki Kristan menta ka penlong ru ha ka bangila sho jing e ya ki para bamngai laning sho jing e ya kita ki weipat ki bam long ha ga ju ga jing e ngi kloi ban i ya ka jing e ngi kloi ban i yo blai ngi kloi ban lan persya yo blai namar bangila e hane kan mau ya gani u blai u e udang ya e yangi nakata daw haka pop ka bangile u Jisu ula wan daga jingiet haka pop ka bangile ka jingiet kadan bar haka jingiet ka jongi bunsin ka pop kamdan namar ngi penken ya ka pop ngile ya ka pop daga jingsngau omlele namar baga jingiet u Samson hangning syam bu ulong ba persya ya ki kmi ki pa ga jongu hatu Samson ulong ba ko ngu em Samson percaya kipikpa haba ula shojing it ya kene kan thai timnat nang ta nong bishar khan reu kan nongkong te Samson ula le chagasa bat ula yu i hang ta kanuti bat ula rung shapo shaka la ya thu te haki nongasa kila ong Samson ula wan shani te kila kerta wer yu bat kila up jar baro shimet ha ka khrdop ka shnong phi I habanda shai hangta ngin sa penyap yu te Samson ula thia hadu shitang senia bat ula ki hamar shitang senia hangning sham ba Samson hadin ba ula do no ya kaneka kantai timnat yu ibang ya kantai Philistia ka wei ka nuti ha ka ba ula lek rung shapo shaka bat ka Bible ka ong ula thia hadu shitang senia rengkat bat kanega nuti bat kumta ula mi no nangta kanega de jing im ga jung Samson ha ga jing im samla ga jung uni ude khun jong blai ubala jet bat kumta ula im yagne ga jing im persya ya ki kmi ki pa ula im yagne ga jing im ka ba persya yu blai uba hajrong ula im yagne ga jing im ka ba im rengkat ba ka nuti kani kadai bat hadin jong ga nuti saka wai pat ha ka balai uyu I yagne ka daily la kadai ka breu na Philistia ka ba breu bat ka jing shojing e ka jung u ka pen klat lut ye gidu ki kam ka ba ula le bat unang yai beteng ha ka kam ka ba ula ya ga basneu hakum kini ngiu I ba Samson u im ye ga jing im ka ba palat yau blai ha to pimon jur ba nya u Samson u klat no yau blai u blai ong ko Samson what ye thu hangno ngala ai ka bor but hangno ngala bu ya ka bor ya me what ya thu o ula bat ya kata bat shisha ula persyang kat ba ompat I om ya thu what hakatma om ya thu what hakikme kikpa om ya thu what hang nuru hana tat onda ula shojing I haga ya ga daily la shojing I ya ga ne ga breu kumta om la shu ban set ya kata namar haga jing I jong u om lei ban pen ken ya ga an ga bu blai ula ong kumta haga jingit ke jong Samson ya ga delila ula ya tholut par paro ula ya tholut nabastang habakut but kumta ke jingle ke jong Samson hangne ka niu I ba ula klatno yo blai but ula pen ken ya ga an ka bu blai ula maham yu but kumta ula yalam yu shaga jingyap namar bula le klat yu blai but ula but shalaga jonga bait kumta han nong bishar kan rul nong kat bar prapin sham ya ga jingdwai ka ba khaddu hashwa bu Samson unyap hashwa bu Samson unkut mesim ula mala baro alyang ki khmat but ka bor jong u kam don shu ka snyu jong u kam don shu la de khap la de ot but kumta Samson ula du bor idon bor shu but sotu bon sa yap no but hang ni udam la ka khosil but upai shu blai de ka ban sim ba do baro wang try
try skap e jingdwai ke jung Samson nong bishar khat ndil long khat pra u Samson te ula kerpat ya utrai amen la kerpat ya utrai but ula ong atrai u blay ngadwai ya me token mau yanga bat topen klan yanga ngadwai ya me satang kan shisin a u blay ngangan yo pen herkput shisndan haki Filistia nagabanta ki khmat jonga baru ar pi ke jing kerpat ke jing IT lut ke jung Samson u sotu ba holiday om dan borshu but amban si but amdan dak way pat kalat ngapai shoblay kom ta habu dwai shoblay shisha hangning isham ba ublay ujubab ya gajing dwai gajung Samson ha gabu Samson ula ban penklem ya ga building ka ba crow ba ka Bible ka yatu yangi ba gajing yap breu ha ga ne ka por la palat ban ya gabu udang penyap ha ka por ba udang im wow kalong ka ba sotanat ublay ujubab ya gajing dwai gajung Samson ha ka klepmat ka ba unsa kut mensim para bangai biit para lak biit jong ako ki kun samla jong ka balang bat jong ka kasi janta conference ka jongi ngide ban tip ba hangni u Samson u im ya jing im ka ba mutlab u im ya jing im bam ya dai dur bat ublay pan ban ublay u it da ka u skap bat shashkor ha ga jingkla ka ba mut ha ga por ka ba lengkot hato kam dai kalat ka kabu na gabanta jonga ba jongpi baladangi le ya ka kam kumbo Samson ula le larangi la le ya ka kam penya breu kumbo Moses ula penya breu larangi la le ya ka kam kum ki kun Israel ga jing bam tip bam itu eu blai bat mentala de kalat yang ab de pi ha ga gamit lane ga janmir ban pai shu blai hato umdai ublai ubayo skau ya ga jing dwai jongpi kumba uyo skau ya ga jing dwai jong Samson ka de kalat ka kabu pi de ban wan shu bat ban IT ya de balong trying la le ya ga ne menin menta ai bangangan im no ya gajing im kat kum kamon jongmi kat no kalong ga basotnat ublay ujubab ha gaju kapor ya gajing dwai jongpi kumbala jubab ya gajing dwai ka jong Samson hato ublay omdai uba ye ya kinong pop haba kumta hato omdai uba ublay ye ya kinong pop haba kumta ngit pai ha ga shiti nengkong yu anes kal nong ga balai ga pra hangning itip ya gajing le jong Samson gajing le jong u Moses gajing le jong ki kun Israel jar obaya le ya ka pop ulong na usoitan na ba usoitan uju le pop na du menengkong ki kam ga bu Samson ulale ka bu Moses ulale bat ka ba ngile ka ba ki kun Israel ki le paro ki de ki kam jong baman suda bat u blai u isi ya gini ki pop u isi ya gini ki pop bat kwa bang ngingin ngin ya haga bangin laptop blay kwa bu Samson unya haga jing laptop kumta u blay uang ba u isi ya ki pop bat ngisong tu hangning isham u jubab pat ya jing dwai jung no pop hangning isham bu blay u isi ya ki pop bat u ye ya ki no pop ki balong manga bat mapi kani ki de lat ka kabu hashwa bu Chris unwan ngila ban ya jing haga bangin pai show blay haga por ka ba biang hashwa bangin dukno ke jing ring bat penyam sim nagane ke pertai parlok ke be jonga nagata kada uplay ukhat ya ki kun gi jong u hagane ke sngi ka ba khadu hag jing pat pau khat pral nong khat ka ba saw ngila ban siam hang ni tengala yo sngaw ya ka weipat ka ktien nabneng kada ong to ya mi no naka upat lang jonga ba phin ya shanglam bat kita ki pop jongka bat ba phin yo pdiang na kita ge jingap tham jongka hangni ublai ukhot ya ki khun jong u shenrang bat kente ki balang ngop ha ka pop ki bala im ha ka jing im jat ki bala ram bat ki bala sngaw yala de bam yahap dor ba ki im lang salang hangni ong to ya mi no ko pat lang jonga ka jingkhot jong ublai ka de ge jingkhot yangi na kata ka kamera jong ka pop lene ge jing im pop sha ge jing im hok ni ai ngo yo ublai ba ge jingkhot jong ublai ka de yangi ki nong pop ban mi na ka pop shaka hok bangin ya shanglam shu pitip hangne kalong ka ba shay yangi ba ublay ukhot ya adam bat ka im naga jinglong hok khoi kilap mi no na eden shaga jinglong pop lane ga jinglong ka ba de ban yap no hane ublay upha ya Jesus Christ lengba ukhon jong u ban khot byang yaki na ka shapar jong eden kabot shak naga pop shaka hok byang sai sin ga jong ublay kadai ka ni gen kadai ka jingieit ka jong ukpa ka ba ula pha ya ukhon ha ka ba kila duno ya kata ka jingya long khon jong blai ban menta da ka jing ai ka jong Jesus Christ ngela long biang kum ki khon ka jong blai sai sin na ka jing duno ya ka jing
rengkat bat ublay ula khot bang ingi sha ka bangi yo ban rengkat bat ublay ki kun Israel menta ki la ban rengkat bat ublay da gajing kongo yaki an gajong ublay habala sha khot yaki nagari Egypt te namar kata to mino ko ke patlang jonga mino ko kun jong ublay mino piru shin rang bat kente ngi de ban mino na ga jinglong pop jong ka pertai na ga jing im jongi ha ka pertai sha ka jinglong ga bat mai ka jong Jesus Christ ublay hikai ngi kat kom ka Bible hang ni kalong ga ba sha yangi ba ublay u jingshisha yangi kinong pop palok ke be jonga kare ga jingieit jong pa wat hashwa ga ding prangi sham yakini ba ro hot ngam kwa ban kran jrong ha ga bedai bat ukun sarang auria pitip ukun sarang auria ru dei wei ubre ubla ka tai persha yu pa ula pet no pa ula lom ye spa ki phau kum bangitip ye ga jinglong jong ula ngin pai ha Lukas ha gospel ka kum Lukas kalnong ga bakhat san ga khot ga bakhalai tep ter kum ta khlam pen bun sngi ula leit no shagri ka bajngai ong ka Bible haba u leit shagri ka bajngai ban im ya ga jingim auria ban le ya ka kam auria kata ga de ka kam jong u Samson obalale ka de ka kam ga jong kiba bun ga jongi bat kani ka Bible ga tu yangi ba u im ya ga jingim auria khat san khat lai pin sham ya ga ni pin puli u bat u im ha ga khot ka balai pho la plashai uniu men jong u hagit khot ka balai pho wong gum ne hnre ha bala wan uniu khun jong me obala bamdu ya ga jingem jong me bat kinuti skam uniu khun sarong ole auria ula im bat kinuti komba u Samson ula rung shaganuti uniu ula rung shaganuti haga jingem auria da ka spa ka ba ula yo na ukpa pelut hagi ba bun ki kam auria bat ki kam snew bat komta ngi sotu ba uni u khun sarong auria ula em ya gijing persha yau blay ubok pa hane aingo yo blay ula em ya gijing em hakaba kut shwa bu yat than namar ka ka nem snew ka wan but ka jingbam jingdi ka jingtung jingtep kam wan hang ni but kum tau ni khun sarang aure ula mat ya ga ga jingjin jar but ka jing e but usothu ba on sayap than no ha ga ne ga por kum ta aingo yo blay uni usamla ula wan ha ka por ka ba biang da ka ba uperkhat ye ga ji perkhat banga dei ban lek biang shok pa jonga namar ha ying pa jonga don bun ke jingbam kerhai ke jingbam umla ban bam ki ba bun ki nong trei ru hang tu komta ula perkhat ye ga ji perkhat bat ula dam la ka khosi utwai bat ukut jimut banga dei ban phai biang shok pa tang bangan yo ya ga bam parlok ki ba ye jonga Larapit puli hagat khot ka arpo Lukas khatsan arpo te ula yang judge bat ula lech shalo ukpa hanre haba urang jingai ru ukpa jong u ula yu i u bat ula sosnei bat ula mare ula demru ha ka rendang jong u bat ula yaido yu u pi hangning is sotu ba ukpa u klampet ya kata ka pop hadu ka e ka pop bat shano ka pisa ka taka shano ka spa ga jonga hanre shano kini ki e baro u klampet hangne ukpa haga Bible ka khlam ya tu ai ka ukpa ula kli ukun ong shano dang don sa kanu ka spa lane ka ka pop kun ma melale hane penban u leit bat mare bat u keduk trai ya ukun la jong bat u yai do hang ni pitip baga jinglong ka jong ukpa ka jinglong jong ka jingieit ka jong blay jong u bah benang ka ka jinglong jong ka jing up khmelanti bat ban nyauru tang ya ka jing kala ka bamut ka jongi ju nyau ya kita ki bangi bakla lane wat ka pop ka jongi ka bangila le ha ga jing em jongi u play nyo ya kita ladangin pai da ka jing kala ka bamut ha ka clip mat ka jongi te namar kata ha ni ka perthai ka jongi ka bamanta ngidon kam ban pai wood show play hangning sham ba ukun sarong ore ula pai show pa bat ula yaido ula sham ya ga jing snai na ukpa sa shi sin ha ga jing em jongu hangning is so to we ni kun sarong ore we ni kun sarong ore u kun sarong ore u dai ma pi bat manga kare ka Pharisee ong ka Bible dan kun sarong aure hagne ka perthai lane habneng handai kani kare ka Pharisee naga banta jonga ba jongpi kai ka pop ka ba philale kai ka comes new ka ba philale hato ka dei ne am ka por ye phi manta ga sngi bangin phai biang show blai ha ka por ka ba biang ban ong try uni khun ong kopa ngalale pop ya ga beneng bad akhmat jongme te ngamlong shu ubadei ban khot ukhun jongme uni ukhun daga jing sauret bad daga jing pai donot wan shalo jong pa bat wong ko pa wat nam khot khun shu yanga hande ka ktin ka basnotan to isne yanga ka pop ka bangila le ka bala program yangi ngila ban kran yangi ktin ka bu wong
kupa ngamlong ba bidor balong khun jong me lane ka khun jong me hanai to isne yanga larbin pai ha ka por ka ba biang badu blai kani kadai ge jing khmil ti ge jong ukpa lano khun jong ha unwan pai pat kadai ge jingieit ka ba mayan ka jingieit ka ba bom jukut kani kan ka ba ukpa ai biang ya ka buram larbin pule ter ha ge khot ka ba ar pin shamba ukpa wala pawalam ya u ya ki shakri ban walam ya ki juti ki jankop ki ba biang ka ba mut ka buram sa sien na ka jing du no ya ka buram ban yo biang ya ka buram sa sien pat ban du no ya ka jing ting khon ban yo biang ya ka jing ting khon sa sien pat kani ka dei ka jing iet ka jong ukpa ka ba ukmil ti menta ka sngi ha ki ni ki por ki ba khadu ba ki khon jong blai ki khun samla jong ka balang kin pai sho blai bat kin kala ka ba mut amen kadai ka por ba kalat na ka banta jong aba jong pi ko ki khun ki jong blai parlak ki bi jonga ki samla jong ka balang ki long pa ki long kmi ngiron kam u jisu u kwa manta kat ba umpat khang ya kalat jong ji snai u kwa ba un im rengkat ba ki nong pop bat nga bat pi ha ka bangin poi sha ga jing kala ka ba mut ladangin pai lukas khatsan i wei hangni te ki nong krong bat ki ba pop baro kila wan hajan jong u ba yo sngaw u henre ki Pharisee bat ki nong tho kila ya khnyum ki da ong pleng uni u breu u priang sobhai ki ba pop bat u bamlam bat ki o u jisu u kwa bandan bat ki ba pop bat ki ba hok kata ga de jing kwa ga jong jisu ba un le pop rengkat bat ngi hanre bu un khot yangi sha ga hok amen un khot yangi sha ga hok ga jong un khot yangi sha ga jing kala ga bamut u kwa ban ya slok bat ngi ki nong pop kani ga de jing iet ga jong jisu u kwa ban im rengkat bat nga bat pi laringi sngo ba ha ga ne ga sngi ngalong un nong pop ka de ga lat ka kabu na ga banta jong i bangin pai shu jisu ko ki khon jong blai ngai skam bat pin yo ya ga jing kr khu da ga tien ga jong blai ka bu wang nga kwa ban long lam bat bam lam bat kinong pop ha bangi don ka jinga bam lang kan mau bangi don ka jinga slok ka batiang ka jinga kran ka jinga i we ha bangi bam lang ha ba khot bam khot dap da ki parlok para george pi hadin bala slam klam ya kendu pin mat ya ka por ka ba koridor ba ka ba phla hadu kata ka jingkemen ha ga jinga pet mar khmat ka jing sngo jan tena mar kata ka jing kwa jong jisu ban ya bam lam ki Pharisee kala isi u bat kila bitari u namar bu jisu wan bat kinong pop kan mau bakini baro agade bu jisu kwa bangi ngin priang yu hagne ga sngi ka ba manta jingput pau lai long khot ka ar po khmi nga yang ha ga jingkhang bat ngatit lar unu nuru unyo sngaw ya ka tien jonga bat un pli ya ga jingkhang ngan wan rung ha po ha u bat ngan ya khawai mit lam bat u bat ma u lam bat nga amen kani ga jingkwa ga jong Jesus Christ utit ya ga jingkhang jong ka donut ka jonga ba jong pi bala dangi pli wang ya ka donut ka jongi bat ki ailat u jisu wanrung ba utit ya ka jingkhang jong kita ki breu ki im ha ka jingdwai ba utit ya ka jingkhang jong kita ki breu ki ba reu blai ba utit ya ka jingkhang jong kita ki breu ki ba dwai license chisngi hoi ngan prem yaki don kaman im ya ka hok ngidon kaman im ha ka jingdwai ha ka jingla jasang ha ka jingdwai hanai nga kren ya gani kani kadang dai ka lat ka bu jisu ompat nyau shlang khmat yono yonuru larangi long kinong pop u jisu udon hajan ban tit ya ka donut jong aba jong pi wow bad uangan rung lam bad u bad khawai mit lam ka jing khawai ban ya bam lang biang sa jisien bad ki donut jong aba jong pi ke ba talat bad ke ba pop u so jong ka jing it ka dei ka snam jong u jisu Christ halor ka ding pna ka dei tang u so jong ka jing it ka ba pen pau hande ka jing it ka ba bom jukut kalas dang nadu men shwa tenamar kata ko ki khon ka ba it jong oblei kani ka dei ka lat ka kabu pa pide ban so thu kai ka pop ka ba philale ha ga ne ka parthai ka dei ka sngi ka ba khot epi sha ga jing pthma yalade ha ga jing im nadu nanga bon ki parlok ngi don kam ya ka ne ka jingkala ka ba thmai ka jing khot jong u jisu balai ka ding pna kalong ka bor kata kalong ka jingkli hashwa ba ngat penkut ya ka samon ka jonga balai ka ding pna kalong ka bor balai ka chubap namar ka snam hoi namar ka snam ka ding pna ka don ka bor bor batray pala ha ka snam kulang broad kani ka dei ka snam ka ding pna ka don ka snam ka jong Jesus Christ nagata ka daw ka ding pna ka don ka bor kawai nga kwa ban yalami pisha ka kitab ka barim berkat mau biang sajisian haka snam don ka bor Exodus khat alunong gad khot ka bakhalai bar habang ayu ya kata ka snam ngan yat palot ya pi bat kata ka jing penyap kan amlong ya ka ban penjot ya pi habang a shop no habang a shoyap ya gri Egypt oh haki kun Israel haki kun ri Egypt ha ka ri Egypt
kat ba ublay ha ka shiteng sanya ha ka por ka ba dum ong ka Bible u wan ya ga ban shot pan yap no ya ki kun kong jong ka Egypt but hang nei wong bala dang yu I ya ka snam ngan yai palat ya pi wow ngan yai palat ya pi bala yai palat hato ka jing yai palat jong ublay dai na mar ba pi dwai dai na mar ba pi kongo dai na mar ba pi im hagaliang jong ublay ka Bible ka kran shay ngi na mar ka snam oh wow kalong ka ba sotanat ba habo yu I ya ka snam uang ngan yai palat ngan am rung shu 10% ngan ong ipi compare la dah ka ying ka ba pila don ha ga to ka mit la don lang bat ki kun Israel don lang bat ki Egypt la ni ki bam dai ki bru Egypt ki ba pop ni ki ba hog ha ba yu I ka snam ong ngala yai palat kalong ka ba snotanat namar bangi im ya ga jing im ka ba hog bat ka ba janai ha u blai hang nei u don kam ban yu I ya ka snam wow kasnam ka don ka bor ha ba yu I ya ka snam ha ka shaukat ong ba ga ni ga jingyap kanam rung lapide ki riu Egypt lapide ki kun Israel but haba omdan snam omdan jingmap yano amen hatu pi monjur haba omdan snam omdan jingmap lana ki kun Israel ki don hag riu Egypt ka omdan snam haga shaukat ki deban yap haga jing yap ka jong blai haga jing bitar ka jong blai pidem kan mau ya gani namar ka snam kalong ka jing im namar ka snam kalong ka jing pelat no uang ayat palat ngas Sohryngkham larang don ya snam ga jong jisu haga donut ka jonga uplay unsayai palat namar ka tangi don kam ya ga snam don ka bor haga snam Genesis kal nong ga saw ga khot ka shipo utrai ula ang mela ayu ka jing ut ka snam upara jong me ka ang hanga naga khando pi haga por jong ukain bat Abel kani ga jing penyap ka ba nengkong du haga jing im bat ukain ul penyap yu para jong u Abel bat hang ne ka Bible ka yathu yangi ba ka snam ka kren showblay oh ka snam kala ban kren ka snam ka kren showblay ka ut showblay haga tin pareng ka ong speak out kamut ka snam jong u Abel ka kren showblay but omdan jakari na kasnam ka jong u Abel kamut kasnam jong Abel ka kran pershaublay omdan jakari ya ukain namar bu ul penyap ya jong upara hanai phai ban ngana kichin jong blay o ka ba sotanat Hebrew khat al nong gat khot ka ba arpo saw kani Hebrew khat al nong gat khot ba arpo saw bar hau Jisu uksiang ga jutang bathmai bar ha kasnam ga jing sunrate ka ba kran yaki eki ba khambha ban ye ka jong Abel amen ka snam ka jong Jesus Christ ka kham sawa ka kham jam bat ka kham ha ban ye ka snam ka jong Abel tikani ka dei ka snam ka jong Jesus Christ kai ka snam ka jong Jesus Christ ka bakran kham jam na lor gading pna ong bala map ye ki pop jong pi la map ye ka jing palat ka jong pi la map no ye ka jing pang ka jing crow ka jong pi la map ye ka baro ka ba pila leklet yanga lamap lapendap halor gading pna wow ko gi kun ki jong blai ka snam jong Jisu ka kham sawa ban ya ka snam ka jong Abel ka kran ya ka pertai baro ka we ba ong lamap ya ka pop jong pi daga jing ai ka jong halor gading pna lamap ya pi ko pa to map ya ki na ba kem tip kai ba kilala lamap wat ya ki nong shun ru ka dai ka ni ken ka bu Jisu pen pau yu so jong jingieit halor gading pna but menta ka si ka dai ka ni ka ba khot yang ba ya pi ru such sin naga pop jongi shaka hok daga jing map ka snam ga jong Jesus Christ pire ban don ya ka snam jong Jisu ngare ban don ya ka snam ga jong Jisu dei tang ka snam ga jong Jisu ka bala ban kran kham jam ya ka ban tap no ya ki pop ka jonga ba ga jong pi ko ki kun jong blai kalong ga ba sot na du Chris wong ka snam ka dei ka jing im kasnam ka dei ka jing im ka kwa ban kran pi Leviticus khat nyol nong khat ka ba khat we na ba ka jing im jong ka don ha ga ka snam ban don ye ka snam ka jong Jisu ka mut ngire ban don ye ka jing im ka jong Jisu pide ban yo ya ga ne ka point ban don ye ka snam ka jong Jisu ngire ban don ye ka jing im ka jong Jisu ha ga jing im jong ka ba man ka sngi kum no bu Jisu im kum no bu Jisu u le ngi de ban don ye ka ga ju ka jing im ba ka ta ka ga jing don jong ye ka snam ka jong Jisu kam chimla mut e ba ka snam kan tap kan jaw la ne kan pensum yang ba de pi ka snam jong Jisu marwe kam la ban pensum lut ye ka pertai barok we hana ka jing im ka jong Jisu kala ban pendap ye ka pertai barok we namar ba ngin but ye u batang ye u hi marwe ngalong kalenti bat ka jingshisha bat ka jing im de ong u Jisu tenamar kata ka snam ka jong Jisu haba ye ka snam
yat palat om dan jik peniap amen habayu ye ke jing em ke jong jisu hanga bat api don ke jing pen em hauk pa jongi oba habneng Yanis like and real nabu blay ula it kata kata ke pertai kat ba ula itino yalo khon bala khamarwe ba wai rubai ngai hu onam judge hanrai unyo ye ke jing em bam jukut kane ke jing ye ke jong ukpa ha ka ba ula it yalo jong ukhon ba ye ke pertai devan pen em ba yo khon jong u devan pen yap te nagara gadau ke jing ye ke jong ukpa ka walam yengi sha ke jing pen em sai sin lengba ke snam ke jong Jesus Christ kalong shisha ke bapla bat ka bas hotanat ban don ye jisu ha jing em ga jongi bala rangi don ye jisu wat perkhat ba ka pop jong pi kar ben hadu ba uplay om dan jing map la ka pop jong pi ka sau han kin sali kat ka yor la ka pop jong pi ka sau han kin sali kat ka yor la shot la bomb la tit ye jisu bala le ben ye halor ka ding phna kani ka dei namar ka pop ka jonga ba ka jong pi ba u jis u kwa ba ka snam jong u ka don ha ka shaukat ka balong ka donut jonga ba jong pi pa lo ke be it nadu ka ne ka sni kan mau ba u play udang pli ka lat udang kwa ba ngin pai shu udang kwa ba ngin kala ka ba mot udang kwa ba ngin it thmai ya la de u play u kwa yangi ba ngin ino ye ke jinglong ke rim ke jongi nga sotanat ye ke ne ke khot rom salanong ke khot ke ban riu namaru christman ba ngidang long ke ba tlot bor hamar ka ba biang ka ya ula yap ya pli ya ke bam riu blai kanu golong ke ba sotanat ngalong u bam riu blai baro nangingi long ke bam riu blai u jisu u yap na gabanta ke bam riu blai dan ke ba pnia briu dan ke ba klim dan ke ba tu hato dan ke briu ke ba le persha ye ka ain ke jong blai kane ke jingkren ya ki bam riu blai amdai ya ki riu blai amen hato kamdai ka lat na ka banta jonga ba jong pi te kani ka ong u jisu ha ka ya ka ba biang ula yap ya ki bam riu blai ha ka ya ka ba biang tokla ka ba mut ka jingkla ka ba mut kadai ka bangi sosi ya ka pop ka bangi lale bat kadai ka jingkut jingmut ka jongi banginam le shu ya ka ei ka bangi lale ya ka ei ka bangi la im kata kadai ka jingkla ka ba mut ko ki khon jong blai kane gede ko kubo na banta jonga ba jong pi ya ka ba u chisu ula it yengi wat hashwa jong gading phna bat halor gading phna bat ha din jong gading phna ka ba mut menta udang pli ya kalat udang tit ya ga jingkhang jong gadonot jongi bangin pai sho blai nga ngai skam u blai ker khui pi lengba kane ko kubor dwai kala ka ba mut it thmai yalade udang pdiang yang aba de pi u chisu un ker khu yengi baru jisu un kedup yang i hagne klepmat rengkat ba pop ka bangidan rengkat ba jing bambidor ka jongi tanggane kubor ngin sekendupat hagwe kubor amen